Kapor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka kanhun ajing Arab jaga State Disaster Response Force Meghalaya haka arpun driu terik unaitung arja pun driu kalalap ya kamet jong wei orang ba nawa nyangleng hajan ke snong pramer milliam hadin ke jingwat ba klem chong thaj adu sau singi kenti u kerwo balapha da u assistant PRO ka Directorate of Civil Defence and Home Guards uba SSL Marshilong u la pentep ba ya kamet lalap haka por kumba nyau lala shipho men step jong ka arpun driu terik unaitung araja pun driu ka jingwat uni rong ba ubaja na ke snong pramer kalong hadin ke jingyo jingtep shapang ka jingja ranga jong u nadu ka arpu atrik unaitung arja pun driu ki pulit ka maungam ki pai ba kasnong lat kro bat kasnong pramer ki balai rap ya ka kenhun SDRF ki langam sheki kram ki kro bat ki klau ki petap ki badan hasilan ter kawa nyang leng ka jingwat ka kenhun SDRF kala beteng haka arpulai bat haka arpsau terik unaitung arja pundrio nadu ki benta jong ka dam mau plang ter syadu kawa nyang leng da ka penan kam ya ka rubber inflatable boat henrai omshim lalap dien satya ya kamen deitat hadu ka arpsan terik u naitung arja pundrio kinong syong kilalap ya kamet bala sakut ha kremau bat marmar ka kenhun SDRF kala lej ban persyang sei ya kamet henrai namar ka jing klan chapa palat kilat-lat jong ka bat na ka jing bom shngan ka jaka lahap ban pensange shwa ban sei ya kamet na kram ki mau bat deitat hadu ka arpun terik naitung arja pundrio ka kenhun SDRF kala yo ban sei no ya kamet jong ublah khlat no la IT shiki pulet ka mau ngam ban pendap ya ki jing don kam kat kum ka an shwa ban IT pat shiki bahayeng hasem ban pendap ya ke jinglek niam bakhat du kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bna ya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai hakabenta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan